kamut bah ke excluded area ki shang ki sa ki rilum lani la tip kum ka tribal population dominated area badah ka partially excluded area ki shang ki sa ki rilum kum ki tribal rangkat lang bat ki bomdai ki rilum non tribal bat la tip kum ka mixed population kadang ka jing penbaik ha ka jing penyahat jong ka sensar kadar kabala tip kum ka administrative arrangement kabala dan lupa hakimi ki bentar jong ka ri India hakum ki cakal ki bala khamroi khampat bala kham develop lani generally advanced area kibala kam sor kam shai habar okilyang teki British lani ki parang doli ki perkat bakum kani ki jing penbaik ya ka sensar kadar kam ya habat ki rulum kum ki kasi garo ki badan hapok Meghalaya namar ba kini ki rulum ki kamlong sadian hakiba bun ki liang kuma syuang na ha ka imlang salang kayo ka kot lani ki syong backwards in essence of socio-economic advancement ndai gini ki caka jong ki rulum ki dan pedai lagi jong ki cingru spa haka bede bat ki cultural identity